Ka jingbna nam ki jingtei ha Khasi Traditional and Cultural Centre ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, kiba don ha lynti ri Mawroad ka pung Umiam, kum ki ktem ki kam sniew, namar ka jingshah ïeh shrah jong ki mynta la bun bun snem, ki la nang ïaid paw bad ha kane ka kynti la lap hi da ki khmat. Katei ka jaka na ka nam ka ïoh ka dei ka ktem awria, mynta pat la kylla pat kum ka jaka ïalum ïalang jong ki samla kiba ïadih drugs, bad ïa kane la lah ban pynshisha na ka jinglap ka seng samla bad ki nongïalam shnong ka Mawlai Nongkwar Block 13, kiba ïoh ruh ban bat ïa hynñiew ngut ki nongdih drugs na katei ka jaka. Ki nongïalam shnong ka Mawlai Nongkwar ki la ïoh ban kem ïa kitei ki hynñiew ngut ha ryngkat ka jingtreilang bad ka seng samla Mawlai Nongkwar lem bad ka seng longkmie Mawlai Nongkwar Block 13 ha ka janmiet jong ka 13 tarik Nailur 2025. Ka jinglap jong ki ka dei ba ki la dep ban pynlong ïa ka jingpeit pyrman kaba la slem bha, bad na pdeng ki hynñiew ngut, lai ngut ki dei ki kynthei bad saw ngut ki shynrang. Hoi. Syringe sai bu la ka jong. Kon bek ka syringe. Theh beit to ma. Theh beit to, theh beit to, theh beit to. Theh beit to, theh beit, theh, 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 theh. Theh to. Ah, bang tat. Sajar. Katkum ba la batai da ki nongïalam jong ka dong Mawlai Nongkwar Block 13, kiba kynthup ïa u Bah R C R Kharsyntiew, Rangbah Dong, bad u Bah R D Tiewlah, Secretary Dong, ki la ïathuh ba ha ka por 4 baje eiei, ki nongïalam shnong ki la ïoh ban bat nyngkong ïa ar ngut ki shynrang ha khmat ka khyrdop jong ka forest, kiba dang wan phai na ki bynta ka lynti rim ka jingkieng ka long. Ha ka jingtohkit na kine ki briew la lap shuh shuh ïa ki thyrnia injek, ki tyndong thep drugs nalor kiwei pat, ha kaba na ka liang ki pulit ki la rah noh ïa kine ki hynñiew ngut sha thanat. Kaba nyngkong ruh nga kum u Rangbah Dong, lane Secretary Dong jong ka shnong Mawlai Nongkwar Block 13, ryngkat bad ka seng samla jong Mawlai Nongkwar, hadien ba nga ïoh jingtip naduh kine ki sngi ki taïew ba la dep ba ka don ka jingïashong jong kita ki khynnah kiba dih drugs kine ki bynta jong kane ka lynti rim, kieng ka long. Te mynta sngi la ïoh ban wan kein. Te nga ïoh bat sha napoh gate forest nangtei. Hadien ba ngi ïoh bat nangtei, te ngi sa wan hiar shane, te ngi la lap mynta ïa kine ki hynñiew ngut. Kaba long ki kynthei kine lai ngut bad ki shynrang saw ngut. Te na ka liang jong ngi ka shnong te ngi da maham tyngeh ïa kum kine ki rukom im jong kine, rukom leh jong kine, te nangne shakhmat ngin ym ailad bad ngi kyntu jur ruh na ka liang ka Police Department ba kan shim khia halor kine, bad ngi sngewpynpaw, ngi sngewkmen bakhraw ruh na ka liang police ruh la ïoh ban ïadon lang bad ngi ha kane ka por. Na ka liang ki nongïalam shnong lyngba u Rangbah Dong bad u Secretary Dong Mawlai Nongkwar Block 13, ki la maham tyngeh ïa kino kino kiba pyrshang ban wan leh ïa ki kam sniew ha ka dong bad ki la kyntu ruh ïa ka District Council kaba long trai jong kitei ki ïing jah ba lada ki thmu ban shna ei ei ha kane ka jaka, ka dei ban pyntrei noh kham kloi bad lada kam lah ruh ban pyntrei ïa kane ka jingtei, ka dei ban buh da ki bor pahara jong ka. Kaba ngi sngewsih eh ka dei ïa ka shaphang kane ka ïing kein, kaba dei jong District Council, kaba ki la shu ïeh ïing jah kumne. Te mynta ngi lap ha kane ka jaka kaba long, ka long ka ktem awria jong kine ki kam sniew. Te ngi kyrpad ïa ka District Council, lada kam pyndonkam shuh ruh ka dei ban dismantle noh. Lane lada ka dei pyndonkam ruh ka dei ban buh ïa ki guard jong ki ba kan ym long ka jaka rieh jong kine ki kam sniew ha kane ka jaka. Bad khamtam namar ngi na ka liang ka shnong ngin ym lah man ka por ba ngin long ki chowkidar ba ngin wan ïakynra man ka por. Te kane ka por nga sngewbha ban ai khublei biang sa shisien ïa baroh ki seng samla jong Mawlai Nongkwar, ki dkhot ka Executive Committee, ki seng longkmie jong Mawlai Nongkwar Block 13 kiba la ïa wan lang ha kane ka por. Te mynta ngin ïalam ïa ki shatei shapoh shnong bad ngin aiti noh ha ki bahing bahasem jong ki, ki kpa jong ki. Ngim shym pyrkhat ba kane ka jaka jong ka District Council ka shna hangne na ka bynta tourism jong ka jaka. Kaba mynta pat ngi lap ïa kane ka jaka kaba dei ka ktem kaba shyrkhei bha, kaba don ka jingïadih drugs. Bad phim lah ban don ba mynta por ym dei tang ki shynrang ba dih ki drugs. Ngi lap kumne khmat i, khmat jong ngi, jong ngi khynnah kynthei la ñiut. Te ngi kyntu na kata ka daw ïa baroh kito kiba ïohi ïa kane ka khubor ka mynta ka sngi. Ba nangne shakhmat sngewbha ïa long kiba adkar bad kiba phikir ban wan leh kumne ki jait kam hapoh kane ka shnong bad ka thaw ka jong ngi, ha kine ki dong ki jong ngi. Ma lada dien nadien kane lada ngi lap ma ngi, ngam tip kum la byrngem da ka seng samla Mawlai Pyllun kaei kaban jia ïa phi. Mynta ngi dang ïakynduh ma ngi bad ki seng samla jong ka shnong Nongkwar ka dang biang. Lehse ka jingïakren ka dang don hapdeng ka jingïasuk jong ngi. Hynrei nadien shakhmat ka long ka jingmaham ba tyngeh na ka bynta kito ki khynnah kiba dih jop ba ki long shynrang kynthei kiba wan na kiwei pat ki shnong ki thaw ba phin ym wan rung kulmar shapoh kane ka dong bad ka shnong jong ngi, ba lada ngi lap ka mut ngin sa shim ïa bad ngin ka seng samla hi baroh jong ka Mawlai Nongkwar kan sa leh ïa ka kam ba donkam. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.